ngi leh ngi ka dang dei kaba thymmai. Lehse bun na pdeng jong ngi ngim pat kynmaw mo. Tang ba ngi la ïaleh practical bad phi shen. Phi la ïa buh khaw, phi la kham pei phi ne, phi la kham sapkan phi ïa ka jingïaid jong kane. Te ha shuwa ba ngan ïaid shakhmat na liang jong nga ngan batai phi, nga kwah ban ïa phi sngewthuh kumno. Ka slem eh, ka speed eh, ka ïahap ne ka jingsngew jong phi lei ba phi la buh phi khaw phi sngew kumno. Shu don jingkyrmen ne sngew thut ne. Na ka jingthmu ka long beit kane, kane nga shu batai jingthmu kane ka dei ka daily food bank. Te ka jingthmu ka long beit ba ngi dei ban ïoh ïa kata ka food surplus. Ka food surplus kaba mut ngi dei ban dap pyrthei ka bam jong. Te kumba long mynta lada ngim wad ki buit ki lad thymmai ka jwat ïa ngi ban buh ka bam jong. Namar na ki bor jong ka pyrthei, na ki bor jong kane ka mariang ba ngi im ka sngi ruh ka nang slem ka nang pynjakhom ne ka jingim jong ngi ha kaba ïadei ka bam. Peit nuksa mynta ka sorkar India ka la ban ban supply ïa u pew ha bari. Tip kaei kata? Ïa u pew te, ma u pew ruh u pew mynta jong ki marbam mardih. Hynrei ka sorkar India jong ngi mynta ka shah rat ban phah ïa u pew na ri India sha kiwei pat ki ri. Hynrei baroh shi katta ka supply pew ka India da sha kiwei pat ki ri. Hynrei balei mynta pat ka khang, ka ban. Ngi dei ban don na kita jingsngewthuh khyndiat ba ka daw ka long ba ka jinghied jong kane ka pyrthei, ka jingkhluit jong kane ka pyrthei ka pynlong ïa kito ki nongrep ba kin ym lah ban pynmih bun ka mar rep. Te haba ka mar rep ka duna, kim dap ne ban ai kiwei pat ki para jaitbynriew ha kiwei ki ri. Kim dap. Te na ka daw ba kim dap, ki hap ban khang noh. Ki hap ban khang noh ïa kata ka jingsupply pew. Chang. Shuwa ba ngin poi ha ka phang mo, ïa ka meeting mo, sngap phang. Kawei ka jingeh kaba ki jaitbynriew ha ka pyrthei ki ïakynduh. Te nga kwah ban kylli na phi, la bu. Nga kwah ban kylli ïa phi, phi don em bun ki ri jong ka pyrthei, ki ri duk ne, kum ka Somalia, ki ri Africa, state don ki briew kiba ïap thngan ruh. Bad ym dei tang khyndiat, ym dei tang spah ngut, da ki million ki briew ki ïap thngan. Phi don jingtip em kum ïa kita? Ki ïap thngan namar kim don pisa, ki ïap thngan namar kim da don pisa ruh kim ïoh pat thied bam. Te ka jingma ïa ka ri jong ngi ka long ba lehse ngi ngi ïa pahuh ka pisa. Hynrei phi pahuh ka bam? Jingkylli ka mih. Phi don bam ba mih na kper la jong? Ngim don bam, haduh mynta ngim don bam. Te lehse ngi don ka pisa hynrei ngim don pat ka bam. Lehse kumba jia mynta ka sorkar India ka la ban, lehse hapoh China ki donkam ban thied ïa u kwew. Nuksa, lehse u kwew don ha India. Tangba ka China ka don bun bha ka pisa ban thied kwew, tangba ka India kam ai tang ka kwew. Te kin ïap thngan em ha lada jia mynta ka jait jingeh? Don em ka jingïap thngan ïa kito ki bym ïoh ïa u kwew? Ki tharai. Ha? Te ngi hap sngewthuh ïa lade ruh mynta. Ki tharai kan suk ïa ngi ha kaba ïadei bad ka bam. Lada ngim pat, ngim kyndit bynriew kane ka jingmut jingpyrkhat ka mut don jingma. Don jingma. U khaw haduh mynta ngi shaniah beit u khaw nabar. Khaw Khasi tang khyndiat. Ne mano na pdeng jong phi ba pahuh bam na? Te phi sngewthuh kane ka dei ne em ka jingeh, ka dei ne em ka jingma ïa ka pateng jong ngi ban wan ha kaba ïadei bad ka bam? Ha jingsngewthuh jong phi ïathuh lang. Sngew ba ka don em ka jingma ha kaba ïadei bad ka bam, lada ka long kumne? Nga shah batai lang. Te haba ka don ka jingma ka dei ban don ka lad ruh ban weng ïa kata ka jingma. Kumjuh kum briew lada u pang, u donkam ne em u doktor? Baroh lada ngi pang ngi dei ngi leit hospital lang. Ngi ïakynduh ïa u doktor, kajuh ha kane ka bam ruh. Lada ngi sngewthuh ba ka don ka jingma, ngi donkam ban ïateh lok bad kino kino ki kynhun kiba don ka lad ban plie ka lad, ka plie ka lynti ba ngin lait na kata ka jingma lane ban weng noh ïa kata ka jingeh. Te kane ka Daily Food Bank ïa mynta ka pyrshang ban weng 50% ïa ka jingeh. Kane ka Daily Food Bank kaba ngi ïa buh khaw. To ong phi lada phi hap dih thied khaw phi hap lut 1000, lada phi lut tad 500 kam ïarap. Ïarap. Haba ka don ka jingeh hangne kawei ruh. Wat lada kane ka Daily Food Bank ka ai khaw ïa ngi shiteng dor, ka jingeh pat de ka long ngim tip lano ngi ïoh ïa khaw. Ka por. Te ha itai bynta nga kwah ban pynshai ïa phi. Te phi hap sngewthuh sa kawei pat ka bynta ba mynta shu buh phi sei 1000 tyngka. Phi leit buh ïa ka pisa jong phi sha bank. Phi hap tip katno snem ka sa kha bha pisa, ka sa long no 2000. Namar ba kan long shiteng, ba kan long full kata pisa, nuksa kumba phi buh khaw mynta, phi buh 25 kilo, phi ïoh 50 kilo, kumba shiteng, phi buh shiteng, kumba shiteng dor. Kane Daily Food Bank pat de ka ai full, kumba ka ai 50 kilo, ka long shiteng dor. Te kajuh, ïa ka pisa jong phi lada phi leit buh hapoh State Bank, ha katu ka account jong phi. To shang ïathuh lem ïa nga kan shim por kumno tharai. Namar ngi donkam ban sngewthuh ïa ka por. Kan shim por katno snem ba katu ka pisa kan long 1000 lane 2000. Lada phi buh 500 kan shim por katno snem ba kan long 1000. Bad lada phi leit buh 1000 kan shim por katno snem ba kan long 2000. Ka slem ba mei, ata tharai katno snem tharai. Ni ata ka ring ka slem, ka slem. Kan ka sut kan ki ai kan. Ai ni stem ka. Sipi kan. Te ka dei, ngi dei ban tip ïa ka rule, ka rule hangne ka long ba lada ngi leit buh ïa ka pisa ha bank ka sut ka ai 2.5% shi snem. Te lada ngi leit buh 1000 ba kan long 2000, ka shim por 40 snem lada phi kheiñ. Katkum ka jingkheiñ. 40 snem. Te haduh 40 snem ka shim por, tang ba phi dei ban tip sa kawei ka jingeh. Shi snem katno percent ka inflation rate ka kiew. Inflation rate ka mut ka jingkiew dor jong kine ki marbam mardih, phi kam tip phi ki long kumne. Kum pynïang shiteng mynshuwa tip katno hajar, mynta la katno hajar, nga ngeit phi tip bha. Ka la kiew na ki lyngka lei. Katu ka jingkiew dor jong ki marbam kaba mut ka inflation rate ka la long hyper, hyper ka la jur palat. Haba ka jur ka inflation rate, ka bylla sngi jong phi ka dei 200. Ka marbam mardih jong phi pat ka dei 300, hangta phim da don pisa kano kano tang ka bam phim da. Te ngi kum ïa kine jingeh ngi dei ban weng noh. Bad ym dei ban weng tang ka Daily Food Bank, ngi tang wei arngut ngi dei ban weng da ka kynhun ngi. Ta ka ri bad ka jaitbynriew syndon, da ka area Nongstoiñ syndon, da ka ri Khasi syndon ngi dei ban weng ngin rat ïa kane. Te ban rat ïa kane kam dei kaba eh lada ngi ngi ïa sngewthuh. Te ka jingsngewthuh number one ka sngewthuh. Lada ngi leit buh ïa ka pisa sha bank ka shim por 40 snem ba kan long 2000, lada ngi leit buh 1000. Te hynrei lada phi leit buh noh ïa kato ka pisa sha ki nongrep, kito kiba pynmih bam ne, ba pynmih bam. Ngam tharai phi ba kan poi haduh 40 snem. Lada ka poi haduh 40 snem phi wat da mynta phi pat ïoh ruh khaw mar mynta dang snem tam i mat kane kaba ngi buh khaw mar. Ha u snem 2020 sdang buh khaw phi. Shuwa ka lockdown. Te shi snem tam ngi la sdang ïoh khaw. Te ka long kajuh pat phi da leit buh sha bank 40 snem, phi buh ha ka project rep, ngim tip ïa ka por tang ba kam dei re haduh 40 snem. Te hynrei la ka long ne em ngi, ngan kylli ïa phi shuwa ba ngan batai point, la ka long ne em ngi mynta ngi ïa snoh kti bad kane ka seng rep ngi lah ban ong namar ka dei Daily Food Bank ka mut ka bank ïa ki jong ki nongrep, ka bank jong ki nongrep, kaba thaw lad ban pynïoh food surplus ki nongrep, kaba ki nongrep lane ki nongbam lada ki sngewthuh ka mut kin ym kyrduh ka bam, namar katkum ka jingthmu jong ka ka food surplus te, food surplus ka mut ba phi dei ban dap kyrhai ka bam ha ïing. Te phi ïoh jingshai ne em ha itai bynta khyndiat katkum ka jingbuh khaw jong phi baroh shata ka shim por ba. Hynrei katkum ka jingshai nang la pynshai ngi pat mynta phi sngewthuh ba ka speed ne phi sngewthuh ba ka speed. Namar kane ruh dei ka bank, namar ka bank bam. Kato katai State Bank kaba ngi thep pisa ngi pat eh ka bank pisa. Tang ba lada ïa ka bam ruh ngi hap thep hi da ka pisa, ngim lah ban thep pisa ban shu ïoh bam. Mo. Te lada phi leit buh shabank 40 snem, thikna 100%. Te leit phah, leit ai na pisa sha nongrep, ka dei lyngkhuh bank, ka dei ka nongrep jong phi. So lada phi ong em, ngan kylli nga ïa phi, phi don jaka rep ne em kat haduh ban dap bam kyrhai lade ha ïing? Da rep hi ma phi. Phi don em jaka rep ïa to? Phim don. Nga ngam don, ngi ruh baroh ngim don. Te haba ngim don ka jaka rep, ngi dei ban ïasnoh kti bad kata ka kynhun kaba biang ka jaka rep kan. Te ïa mynta ka jaka rep kaba biang tam ka jaka rep, ngam tip, let's say, ki sa mih kiwei kiwei kiba kham biang. Bad ngin kitbok lada ki mih kum kita kiba kham biang, namar ngi kwah ban pynhok ka bam hapoh ka ri, hynrei ïa mynta kane ka dei lyngkhuh bank kaba ngi ïa peit ma ngi ka dei ka kynhun rep lane ka seng rep lane ka nongïalam ha kaba dei bad ka bam bad kaba bha tam ïa mynta. Namar balei ngi don jaka rep la jong, ngim lah ban leit rep hi da lade. Bad ngim don por hi ruh ban leit rep namar ngi bylla ha sor, ngi shong dukan. Hynrei ngi shu phah rep ha ka dei lyngkhuh bank. Bad ka dei lyngkhuh bank haba ka la rep ma ka, ka la mih kato ka marbam, ka leit ai shano, kan ai sha ngi. Namar ngi pynrep ma ngi. Ïa itai i point. Nga kwah ngin ïa debate bha itai mynta namar khnang ba kam dei ka jingkut jong ngi, ka dei ka jingsdang jong ngi ha kaba ïadei bad ka bam. Ka dei lyngkhuh bank ka dei ka kynhun, ka jaka kaba ngi phah rep. Lada ngim don jaka rep, ngi phah rep ka dei lyngkhuh bank. Bad haba ma ka ka rep, ka ai bam ïa ngi shiteng dor. Ïoh te point. Ai bam ïa ngi shiteng dor. Dei halor kata ka nongrim, mar ïoh ïa utu u khaw ba phi ïoh shiteng dor ka dei lyngkhuh bank, phi donkam ban buk biang. Te ka policy mynta ngi don ar tylli ki plan. Plan A ka long ba phim tip lano phi ïoh ïa uto u khaw. Ka plan A ka dei kane kaba phi la dep buk ma phi. Phim tip lano phi ïoh khaw, tang ba phi hap don kata ka jingsngew ba lada ka State Bank kan ai ïa nga pisa double haduh 40 snem, nga ngeit kane ka dei lyngkhuh bank kan kham speed khyndiat, dei kata ka bha ba ngim donkam ban da ktha khlieh. Ngin shu ïatrei lang bad ka, ngim donkam ban pyndik ïa ka, ngin shu buk beit kumba ju buk, bad ynda la poi u khaw ngin sa shu shim beit. Ka dei plan A. Ka plan B pat de, kaba dang mih thymmai hangne ka dei lyngkhuh bank, phin ïoh khaw man bnai. Kan kham pynsuk ïa ki nongbam. Phin ïoh khaw man bnai, tang ba phim tip katno kilo. Phim tip katno kilo phi ïoh, hynrei phi donkam ban shim katba ïoh. Namar katba ka poi ha tu ka, namar ka don ka register khaw ne ne. Katba ka nang poi ka nang sam noh, namar ka sam sien shi bnai. Te kam don jingeh, namar lada ngi dei nangne area Nongstoiñ, to ngi la buh stock to hapoh mo. Ngin shim noh to. Te kiwei kiwei ki area, let's say ki area Rambrai, ki area Ryngdoh, ki area Mairang, la sa don ka jong ka jong ka stock stai. Long jan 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 to de, ha por ba ngi wan ïoh kan suk ïa ngi, shu wan shim ïa ki khaw. Mat dei 1 kilo, mat dei 2 kilo, mat dei 100 kilo, katba u dei ngin shim. Te phi ïoh kawei ka register, ha ka plan B kan, phi ïoh kawei ka register. Katba phi nang lut utu u khaw, la nang thoh nang sign ha tu register. Hadien ka long noh zero balance, namar ka ïoh lut baroh ïa u khaw, katkum tu ka jingbuk. Hynrei kata ruh ka dei shiteng dor. Shiteng dor kaba mut, tang ba kane ka plan B kam dei ba phi buk khyndiat. Phi hap kheiñ, ha ïing shi snem katno te byrni trai u khaw phi bam. Thuh lang. Phi ba kham tip mo phi long kumne. Kheiñ antad katno pocket shi snem phi bam khaw shi. 12 pocket, to kheiñ 12 pocket. 12 pocket. Phi lah ban buk syndon namta shi snem ne 12 pocket. Lane phi lah ban buk syndon shi syndon namta ar snem. Namar kam dei kaba duk, lane kam dei kaba thut, namar ba kan sa poi ka bam man la bnai da. Kata ruh ka bam shiteng dor. Namar lada phi buk 10,000 kin ai ka bam ba shong dor 20,000. Te kin ai shi ai shi ai ka bam man la bnai to haduh ka da lut 20,000 ka sa kut. Te ka long nangta lada ngi buk khyndiat palat te ngi shim ïoh shiteng kilo ngim sngew phuida na. Haba ngi bam bun te mo, ngi ïoh shiteng kilo te kam ne ha. At least ngi buk ngi kheiñ na kata ka bynta ba la kumno 5 kilo, 10 kilo ngi dei ban da khyndiat eh ngai. Dei ban ïoh shim u khaw nangto na stock. Te ngi pynshlur kaba khyndiat eh ban buk ïa kane ka jingbuk khaw ban ïoh khaw man la bnai, kaba khyndiat eh ka pisa ka dei 10,000. Kata dei ha ka plan B. Te ha ka plan A pat de katba mon ma phi. Buk 25 kilo, buk 100 kilo katba mon ma phi. Te ha kine ki snem ba la dep ngi pynshlur beit tang mar sha koket namar balei ngi mut ban ong tang ba phin sngewthuh ïa kane ka jingthmu. No. Namar lada ngim pyrshang shuwa ngin ym tip ka mut ka ïalam shano mo. Te ba ngin shu buk kulmar shibun kan pynktha khlieh kai. Hynrei mynta ngi ai lad. Phi buk shi poket ruh biang, buk ar poket ruh biang, katba phi mon. Katba phi mon, katba phi hap sngewthuh bha ïa ka por, plan A ka long ba ngim tip ïa ka por ruh ngin ïoh. Hynrei ha ka plan B, ngi tip ïa ka por ngin ïoh man la u bnai, tangba ngim tip katno kilo pat ngin ïoh. Hynrei ngin ïoh. Bad ka system hangne ka long ba ïa mynta phi buk katba mon u jait khaw, ngi don u khaw lai, ngi don u khaw arham, andra, ngi don u khaw khasi. Buk katno no u jait khaw ba phi mon ba phi ban buk. Tangba ngan kylli nga kawei jingkylli ïa phi. Lada phi sngewbang palat ban buk u khaw namar, hato ngi sngewbang ban bam u khaw lada u poi u khaw plastik? Kata ka jingkren jong nga lehse kan pynmong ïa kiba bun bah ki nongsupply khaw, tangba ka jingshisha ka long ba ngi la ïoh ka khubor bad ngi la ïohi ba ki poi ki khaw plastik ha ka ri jong ngi. Te phi tharai kine ki khaw plastik kim don jingma ïa ka koit ka khiah jong ngi? Ha? Phi ïeit ïa ki khun. Phi kha ïa ki khun, phi kwah ba kin sngaid, kin plung, kin heh, kin san, kin long kiba stad. Tangba balei pat ngi ai da khaw plastik ïa ki khun la jong? Hato kam dei ka por ïa ngi mynta ban kylla ba mut khyndiat, ban ong ngin hap phikir, ngin pyrshang katba lah ba ngin biang ka mar kaba mih na ri la jong. Khaw Khasi. Khaw Khasi. Phi tharai u khaw Khasi u lah ban shna khaw plastik ïa u khaw Khasi? Ka jingngeit shuwa, phi ngeit don ba lah ban shna khaw plastik ïa u khaw Khasi? Em, ym don. Ïa mynta ym don mano mano ba lah ban shna khaw plastik ïa u khaw Khasi. Namar u mih hi na poh ri jong ngi, hynrei ïa u khaw ba wan nabar ngi la dep ïohi da la ki jong ki khmat ba u poi u khaw plastik. Te phi tip ne em lada phi bam khaw plastik, phi sngaid, phi plung, phin ym pang, phin ym ïap hi ruh. Kumne, kumne. Hynrei phi tip jia aïa hadien 5 snem? Jia aïa? Kansa. Ki pud ki sner. Ki jingpang ba 30 jait. Shisien ba ngi la jingpang phi tip mano ban sa riewspah ha ka por? Doktor. Lada ngi leit sha doktor, u ai dawai aïu ïa ngi? Ong, ong, ong sa dawai. U ai dawai aïu ïa ngi, ki long kumne to batai. U ai dawai phareng, u ai dawai Khasi? Hapoh ba sumar ïa ngi hospital, u sumar ïa ngi da ka dawai Khasi ne da ka dawai phareng? Dawai phareng. Riewspah sa tu company ba shna dawai phareng. Dettol. Crocin, Crocin mo bu. Lada ngi bakla, trei kylla sa tu, u bam ïa ka, ïa long side effect te, ta ïa ka koit, ïa ka jingim jong ngi. Da ïa la kata ka nongrim ki Khasi jong ngi mynshuwa ki im slem mynta ki ïap kloi. Ki ïap kloi namar ba ngim tip ïa kine ki jingma baroh. Te kane ka jingïakynduh jong ngi mynta ka sngi nga shu mut ban pynshai tiak tang ïa itai bynta ba ngi dei ban shai, ba ngi dei ban phikir. Bad haba phi shai phi phikir sa kawei phi donkam ban ïa. Ngim lah ban trei marwei marwei, ngim lah ban leh kat ïa kine ki kam marwei marwei, ngi donkam ka jingïatylli kum u maw. Te ban ïatylli, ban ïatylli ka long kumne peit. Wei ar ngim lah. Phi mynta phi ïohsngew phi, kan bha shibun ïa phi, phi sngew ïa kane ka kam kum ki trai. Phi long ma phi ki trai te. Ïa kane ka kam bam. Namar ym dei ba nga tang ma nga ba bam. Ma ngi baroh ngi bam. Te haba ngi dei ki nongbam, baroh ngi dei ki nongbam, ngi donkam ban kheiñ kor ïa ka bam. Te ka long ne em ïa ngi ba ngin kheiñ kor bha ïa ka bam nangne shakhmat. Lada ngi bam thumun ngin sa ïap kloi. Hynrei lada ngi bam phikir, ka pateng jong ngi kan sdang khlaiñ. Te kane ka dei i khut bang ma ngi ruh ngi leh ïa kane namar ba ym dei ba ngi kwah pisa, ym dei ba ngi khwan lalat. Ngi pyrkhat mynta la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lada ki Khasi Khara jong ngi ki nang shitom, ki Khasi Khara jong ngi ki nang swai, te ka ri jong ngi haei ngin kyntiew? To, bu. Haei ngin kiew lada ngi ka ïaid ka ïeng jong ngi ka long sator? Ngin ym long kiba khlaiñ lada ka bam ka dih jong ngi ka long kaba sator. Te kumba long mynta ïathuh ïa nga phi bam, ka bam ka dih jong phi jong ngi ka ha jingsngew jong ngi ka long kaba bit ba biang ne ka long kaba tlot? Ka bam ka dih jong ngi ha ïing. Ngi sngew biang. Ka long ba tlot. Haduh katta katta dei te ka daw. Ngi trei shitom man ka sngi hynrei ki ksah ki nang rit nang rit se. Ka bor jingkhlaiñ jong ngi ka nang sdot nang sdot. Ngi trei shitom mynta ba sngi ka daw ka long ba ka bam. Ngim biang ha ka bam. Te jin lada ngi biang ha ka bam ne ngi da trei shitom kano kano ruh, ka met ka phad jong ngi, ka bor pyrkhat jong ngi ka long tip top. Te kane ka Daily Food Bank ka jingthmu ka jong ka ka long food surplus, ngan ong biang sa shisien, ym dei tang ïa u khaw, ïa ka doh, ïa ki jhur, ïa baroh ki marbam kiba ngi dei ban bam, bad ym dei u daw jingbam uba long chemical uba pynsniew ïa ka koit ka khiah jong ngi, ngin bam ïa u jingbam uba long organic. Ngin pynmih ïa ka jingmih organic. Hato phi phim lah ban pynmih organic lada phi sdang ban ïoh shi tender ïa kita ki marbam baroh? Ong. Phi don ne em ka jingngeit ba phin bam ne em ka jingbam ba bha namar ba ngi thied shi tender? Phi don ne em kata ka jingngeit? Ïathuh lem. Halor kita ki bynta ba nga kren ma nga, phi sngewthuh, phi sngew don ne em kata ka jingngeit ba lada ngin bam noh ïa ki jingbam kiba bha namar ba ki dei shi tender, ba ka met ka phad, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kan bit kan biang, kan long fit. Bad ngi don em kata ka jingngeit ba ngin long kiba jop. Namar lada ngim jop, kam myntoi re ka jingsdang kam jong ngi. Ngi ïohi ka jingjop dei ka daw ngi sa ïakhun jong ngi. Ka bok ym dei tang ma nga lane tang uwei ar na pdeng jong ngi ba ïohi ta ka jingjop, ba kwah ma ngi baroh shisur kawei ka jingmut ngi dei ban ïohi. Te to jait ki ïoh long ngamut shu don kata ka jingngeit nangne shakhmat ba ngin bam ïa ki jingbam kiba bha bad ngin ïoh shi tender. Ym dei tang shi tender, lada ma phi full phi la don kata ka jingsngewthuh ïa kane ka kam ne phi la ïeit ïa kane ka kam kumba ngi ïeit, ngi la kheiñ kor bha ha kawei ka sngi. Kam dei tang shi tender, kan sa poi kata ki ong ka food drop, ka food drop phareng ong. Ka food drop ka mut ngim da khmih lynti hynrei ka wan ne. Ka jingkyrkhu ba nang leh ka long noh, ngi dei Khristan ngi nang burom ïa u nongbuh nongthaw la jong ngi, ngi ngeit ba kumba u ai u soh, u ai u jingbam ïa ki sim ïa ki doh, ngi ruh ngi dei kajuh ki jingthaw pyrthei, ngi don ka mynsiem kumjuh kumba don ki sim ki doh, ngin ïoh ïa kata ka bha. Te hangne hapoh Daily Food Bank ngan ong ïa phi, lada phi la leh bha ïa ka kam, kan sa don ka khep ruh ba phi ïoh da ka food drop ha ka dur jong ka ba ngi shu ïoh khlem da pynlut pisa. Te ngin pynlut pisa beit man ka por ïa kato ka plan ne, plan A bad plan B. Hynrei ki extra ngim tip lada ka wan ngin sa shu shim. Bad kata lada ka wan kum kata hangta ngi la jop, ngi la ïoh food surplus. Namar nalor kaba ngi la mang, ngi la ong ba shi bnai shi pocket. Te lehse u poi food surplus, u poi noh shi pocket shiteng lane ar pocket ka mut la tam em ha ïing. La tam em, la pahuh em. Kata ka jingmut jong kane ka Daily Food Bank. Te ngi khot khnang ïa phi mynta ka sngi ba phin shai tai mynta. Te nga kwah ba phin kylli kylli khyndiat lehse ïoh kam pat pei ïa kaba phi mut ma phi mo. Te nga leh jong nga tang katai, tang katai. Long good. Long good na.